khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President jong ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Basaiawmoit, u la ther tyngeh ïa ki party kiba synshar ïa ka jylla Meghalaya halor ka jingpynkynriah kam ïa ki ophisar bad ki nongtrei ophis sha Ri Lum Garo, tang namar ba ki suba ba ki dei ki nongkyrshan jong ka VPP. Ka election ka la dep bad mynta sdang ka jingpynhiar kput da ka policy transfer sha Ri Lum Garo. Bad ym ju ïohsngew koit ba wat u muster roll ruh un shah transfer, ong u Bah Ardent. Ïa kane u Bah Ardent u la ong ha ka jingïalang kaba la pynlong ha ka Phang, ka jingpynlaitluid ïa ki paidbah ka Ri Lum Jaintia na ka jingshah thombor ha ka por election, kaba la long ha Ïew Thymme, ha Jowai, ha ka 16 tarik u Ïaïong. U la ong ruh kiba ïaleh pyrshah bad ka VPP mynta ki la sdang ban kulmar khlieh, namar baroh shi katta rben tang ka pla tyngka ka la biang ban long MLA, MDC. Hynrei mynta pat rben ka pla tyngka ruh ym pat shaniah ban ïoh long MLA, namar u paidbah u la stad bad mynta ki don sa tang kawei ka atiar bad ki lah ban pyndonkam ha ka por election. Bad kata ka long ban shu pyntieng koh tympan bad byrngem ïa ki paidbah. Hynrei ngi kren ïa kaei kaba ki leh ha ka por election, ha ka sngi ba jied ïa kita ki MDC. Jia aiu ha kata ka constituency Mynsngat, Mynsngat Rngad mo? Nangta Khanduli, nangta kaei kaba jia hapoh Bataw, kaei kaba jia hapoh Khliehriat, ngi tip. Bym dei tang kata, ka election ka la dep. Mynta sdang sa da kawei ka policy pyntriem. Mano ba tip ïa kata ka policy pyntriem, ba tip? Ka policy transfer. Sdang sa ka transfer briew mynta. Weng ïa ki briew kiba i suba suba kiba dei ki nongïalam kiba ïa kyrshan tang ki nongbud jong ka VPP, pynpoi shapoh Garo, pynpoi kylleng kylleng. Ngam pat ju ïohsngew ba wat u muster roll ruh un transfer. Mutdur kata. Te phi mut ngi ngin shu sngap em? Namar kata kito kiba shah shitom bad ka Voice of the People Party, ngi kwah ban ïathuh ba ngin ym ïeh ïa phi da lei lei. Shah shitom mynta. Mlei. Balei ki lah ban leh kumne? Oh, namar ba ki sngew ba ki bat lut ha lade. Nga dei u minister. U rangbah shnong u shong ha kti jong nga. U BDO u shong ha kti jong nga. U GS u shong ha kti jong nga. U engineer u shong ha kti jong nga. Baroh ki shong ha kti jong nga. Namar kata ngan pynhiar kput. Nga shu kwah ban ong tang katne. Lada u MLA lane u minister marwei u pynhiar kput, ma u hi un kit, un shim ïa ka jingkitkhlieh. Hynrei lada kita kiwei ki officer sorkar, ki shakri sorkar, ki don bynta lang ban pynhiar kput ïa u paidbah, kynmaw ka kylla kan poi ha kawei ka sngi. Ngin ym map ïa kiba kum kita kiba don bynta ko ki paidbah beit. Nga maham lyngba kane ka jingïalang, ki nongtrei sorkar, ki shakri sorkar, la phi dei ki GS, la phi dei ki BDO, la phi dei ki engineer, la phi dei, leh hok ïa ka kam. Wat long ki shakri jong kita ki 35 snem, kin ym neh sah ha kata ka bor kumba phi khmih lynti em, ka jingkylla kan wan. Ngin ym ailad ba kita kin ïa don bynta. Ym lah ban shu leh jubor, ym lah ban shu pynduh jubor ïa ka hok ka jong ki paidbah. Ka ïing baduk kaba la wan lyngba ka sorkar India, ka dei da ka jingthmu lyngba ka program jong ka sorkar India ban pynïoh ïing baduk ïa ki bym don ïing, ïa kiba don ka jaka ka puta kaba biang. Kane kam dei ka bor jong u BDO lane u MLA ban rai mano ban ïoh ïing baduk PMAY, em. Ka dei katkum ka jingbuh beit buh ryntih jong ka sorkar India. Ngin ïakhun. Ngi don mynta u MP u jong ngi uban pyntip ïa ka jingpyndonkam bakla ïa ka bor da kine ki briew kiba don ha ka bor synshar ko ki paidbah. Ngin ïa ïakhun namar kata ka daw ngi kwah ba phi ki paidbah phin tip shai. Phin tip shai ba ka Voice of the People Party ka khlem mih tang ban pynjop MLA lane MP ïa u Bah Ricky lane u Bah Ardent lane ban pynjop MDC tang ïa kine, em, ka mih ban shakri ïa u paidbah. Ngin ïai don ha syndah jong u paidbah. Ngin ïai trei kat kaba ngi lah ka bor ka buit. Ngin leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Ngin leh ïa kaei kaba ngi lah ban leh namar jong u paidbah. Bad kynmaw, ngi im ha ka ri synshar paidbah. Ngi im ha ka ri synshar paidbah. Kumba la kren da ka MDC jong ngi, ngi mynta hangno ngi shah teh mraw, ngim dei ban shah teh mraw Hangno hangno ka Voice of the People Party kan ïeng ban ïaid, ban pyllait luid. Balei ngi ong ba ngi hap ban wan ban pynlong ïa kane ka jingïalang jong ka jingpyllait luid? Namar kam ju don ha kano kano ka district ha kaba ki paidbah kin duh ïa ka hok ban pyndonkam ïa la ka jong ka bor ka iktiar ka jong ki, ka jia tang ha Jaintia Hills. Namar kata sngew lehraiñ. Ki Pnar kim dei kita ki briew kiba dang sah dum, kiba dang sah bieit. Ban ïa ju dang don kiba kham dum ka rukom pyrkhat lehse ban ïa ki paidbah Pnar. Hynrei balei ka wan jia kaba kum kane? Ngin hap ban ïeng rangbah ban weng ïa kane ka jingjah burom na pdeng jong ngi. Ki lyngngoh lut ki briew sha kiwei pat ki district haba ki i ba ngi kren na ka por sha ka por ba ka don kata ka jingthombor, ka jingbym ïoh jong ki paidbah Pnar ban pyndonkam ïa ka hok ha ka por election. Ki kylli jingkylli ngi, o ka jia kumta seh shatei? Ngi ong hooid. Ki la ïeng ki briew hapoh u lain ban thep vote, ki hap ban ai noh ïa ka EPIC ka jong ki ha kita kiba wan ban pan ba kin thep hi. O, kum kata ka jia, ani leit jia shane te la pluh, ki ong. Namar ki paidbah ki sngewthuh ïa la ka jong ka bor. Ngi kwah ban ong ïa phi, phi dei ban sngewthuh ïa la ka jong ka bor. Ngin jied, la ngin pyndem noh ïa kata ka hok kaba ngi ïoh ba la pynkup da ka sorkar India. Tang namar ba ngi tieng bad ba ngin ïaid hapdeng ka jingjah burom ha ka longbriew manbriew, ne ngin ïeng rangbah ba ngan ïakhun. Em, kane ka dei ka burom ka jong nga. Kane ka dei ka hok ka jong nga kaba ngan ym ai mano mano ban pyndonkam bakla, ka shong ha nga ïano nga mon, ïano ngam mon. Kane keiñ ka dei kaba ngi kwah ko ki paidbah ba ïeit jong nga ban wan ha kane ka por kaba mynta. Bad ngi kwah ruh ban kren da kaba shai ïa baroh kita kiba kam ba ki long ki nongïalam jong ka Jaintia Hills District, kiba long ki MLA, kiba long ki MDC, kiba long ki minister, ba ka Voice of the People Party kan ym kren tang da ka ktien, hynrei kan dei khun haduh ban da pyllait war ïa ki paidbah jong ka Jaintia Hills na kine ki kam leh jubor. Hooid, kumba ong Bah Bright, ka dei ruh kawei ka mat kaba nga la don jingmut ban kren. Mynta ki la sdang ban kulmar khlieh kita kiba dei ban ïaleh pyrshah ïa ka Voice of the People Party. Namar balei? Baroh shi katta ban tang ka pla tyngka ka la biang ban long MLA, ka la biang ban long MDC. Mynta rben ka pla tyngka ruh ym pat shaniah ban ïoh long MLA. Namar u paidbah u la stad. Ki don sa tang kawei ka atiar kaba ki lah ban pyndonkam, ba kata ka long ban shu pyntieng koh tympan ban byrngem ïa ki paidbah. Ngi la jop ïa kawei, mynta ngin ïakhun ban jop sa kine. Lada kim don shuh ïa kine ki artylli ki atiar kiba ki lah ban pyndonkam ha ka por election, kan ym don shuh pat da kawei. Kin wan da kaei sha u paidbah? Kin wan da ka kyrdan pule, phi la tip bha ka long kumno ka kyrdan pule jong ki? Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka Voice of the People Party kan ïaid, kan ïatrei, kan ïakhun. Nyngkong eh ban wanrah ïa kata ka jinglaitluid hangne hapoh Jaintia Hills. Hooid, haba ngi mih ngi kwah ban jop, hynrei kata ka shong ha u paidbah, u la i mon em ïa ngi ban pynjop. Ngi ïeh ka jingstad jong u paidbah, ngi hun na ka rai jong u paidbah, hynrei ngim kwah ban shu tuh ïa ka jingjop. Ngim kwah ban ïoh ïa ka jingjop da kaba leh bor. Ko ki paidbah ba ïeit, ban nga ngeit ba kane ka jingïaid lynti, o sngewtynnat ba ngi don bynta baroh. Nga ngeit phin sngew sarong ïa lade ba phi don bynta bad ka Voice of the People Party. Namar kane kan sa leit sha ka history, kan sa long ka history ïa nga bad ïa phi, ba dei ha ka por ka jong